Haga jingla kai FIFA World Cup naga Group D haperingka Australia Persia ika USA bat baru arteli ken hun kedon kamban job ya kene jingla kai kenang bagine rong lupa syakan knockout stage nega round of 32 aba pai syakan jingla kai ka USA kala yo ban khi jar ningkong tang ha ka minit ka bakhat gwai leng ba ka un goal chung ka Australia bat dei ha ka minit ka ba South Peulai ka USA kala yo ban thep ya ka goal ka ba ar leng ba Freeman Ubde orang elek kai naga klub Spain kata ka Villarreal. Badai lembagan ke Shigul ke USA ka tamha ka kela step da Arlanot. Aba fai pat sya ka kela mid ka jinglek kai ka ne kumju ha ka baro arteli ki kenhun ki klemla bat pen khijar hadu bokot ka kela mid. Badai lembagini ki ar gol ba ka USA ka yo thep ba ka kela step kalala ban pelim ya ka Australia da Arlanot. Badleng bagan ke jing job ka USA kala yo ban rung lupa sya ka round of 32 kat baka Australia kadon kamban job ang kajing lek kai bakhadu jongga group stage kenang bukan yorung syaga round of 32 agajing lek kai naga group C haperingka Scotland Persia ika Morocco batla daga Scotland ka job ya kan kajing lek kai kan yo ban rung lupa syaga round of 32 haba fai syaga kajing lek kai ka Morocco kala yo bat penki jar nengkong tang hakai shi menit tam leng bau Ismail Saibari bat kani ka deru ka gol ka bastet tam ban yo thep hakan kajing lek kai World Cup arajar arpen riu badai lembagan ke shigul omdan shu ki bala ban thep gol hadu bokot ka kela stem aba pai par sya ka kela min ka jingle kai ka ne kumju wala kirang le kai jung ka Scotland kila persyang ban siu kaliang ya ka shigul jung ka Morocco Henry ki klemla hadu bokot ka khandai per minit ban riu minit ka additional time ha ka ba ka Morocco kala job da shigul lanon baleng bagan ke jing job paro arteli ki kenhun kedon kamban job ha ka jingle kai ba khaddu jung ka group stage kenang begini rung syakara of 32 Hagway par kecing lekai naga group C haperin ke Brazil Persia ika Haiti batlada ke Brazil ke job ya kene kecing lekai kadon jingkermen bani rung syakara of 32 kad baga Haiti lada ke Sharem hakane kecing lekai kala du benrung lupa syakara of 32 haba pai syakane kecing lekai ke Brazil kala yo pen khijar nengkong tangha ke minit ke bakhat ar leng bau rapinha Henry klem kenya ka gol na marka ka offside badai ha minit ka ar Peulai Matius Cunha ule yo ban chep ya ka gol ka banengkong na ka banta ka Brazil badha ka minit ka balai penriu ka Brazil ka yo ban chep ya ka gol ka ar badia ka gol la yo yang ban chep dau Cunha badha shwa ban kut ka kela step kata ha ka minit ka South Peusan plus R Vinicius Junior le yo ban chep ya ka gol ka balai naga banta ka Brazil badha bukut ka kela step ka Brazil katam dan lailanot haba pai pat sya kela min ka jingle kai ka ne kumju ha ka baro artli ken hun ki klemla bat pen khijar hadu bokot ka jingle kai badai lamba gi lai gol baga Brazil ga yo ban chha ba ka kela step kalala ban pelim ya ka Haiti da lailanon baleng baga ka jing job ka Brazil ka don jingkerman bani orung lupa sya ka round of 32